Shusin hakawe kapor don uwe usamla ubadap daga jing sngosi daga jing kathang haga jingem jungo barhaba daga jing ki wan haga jingem jungo usngo do jing karmen hakawe kasngi ukundu ya uwe uparlaw jungo bar uta uparlaw jungo uya thoyu shipang uwe unong hikai lara me kwa ban light daga jing sngosi daga jing kuslai haga jingem jame late ban kendo ya uwe unong hikai uni unong hikai ula ban IP ka jing snang ban ula ban panjang IP na kinu ka jing ka ba phikendo haga jingem jongpi kumta utau samla ula rai bang kendo ya utau no hikai bar haga sngi ka bo tang step perngap ula mi na ying ban late bang kendo ya utau no hikai marsen poi haga ying jong utau no hikai uyo I ba utau no hikai udang shong hangta ulet bat uai khuble ya utau no hikai bar utau no hikai ulo ong ya utau khana samla pikwa ayu utau samla ula ya thu ya u ya kita ke jing ka ba kundu haga jingem jongo ban la ka sngi baru ong shushu ba umla shu ban sha ya kita ke jing chitom ka ba kundu haga jingem jongo ayanga ya ke jing snang knang mangala ban light na ke jing haga jingem jonga utau noi kai uchu ngap jar uklam jawab ru em ushiyeng baru mi no naga ta jaka uni ukhna samla adap daga jing phalla balai unoi kai ummi naga ne jaka bat hadin ka to kani por yo I ba to noi kai ura ko shiklat bat kamlo hakawe ka bilor bat enda to noi kai la poi hajan ushim ya kata kamlo shitro baru thep hapo jong kata kapila bat hadin nang ni uking ya kata kapila bat haba kata kamlo kala umno hapo jong kata kapila bat to noi kai ulo ong ya uta khana samla shim bato di nagani ko katno phila banti ya ka uni usamla ushim ya kata kapila kabala thep dakimlo bat di ya ka tang chisene ula banti eka baru ong yu em noi kai ngamla shu banti eka namar ka thang mlo palat baru ta noi kai ulo khot piang yau ta khana samla ale bod yang amanta bat ula yalami u ha ka be ka top ka ba he ba ka padap ta ko baru shim yang shitro kata kamlo na po jong ta pilor baru thep ha po jong ta top batang hadin ka to kani por kata kamlo kala ha po jong ta top bat uni noi kai ulo ong yu ta samla shim bat to di na kani ka top kat no pila banti ya ka bar uniu khana samla uldi ya ka na po jong ta top bar ula bandi khambon sha ban ya ka baudi na po jong ta pila baru tau noi kai ulo ong ya tau khana samla mes ngau kumno ato ka thang mlo kane ka bar utau khana samla la chupap ya noi kai em noi kai kane ka kam thang mlo henry ka bang ba bar utau noi kai u ong ya tau khana samla kane kamlo kade ka jing kabangi kendo ka jingem jongi man lagasngi kadba ka hapo jong ka klat empat hapo jong ka top par ka de ka jimut ka jim perkhat jongi pi ki jing ki wan ha ka jingem jongi ka shong hangi pat ha ai ngin pen hap ya ka kamlo langin pen hap ya ka hapo jong ka hapo jong ka pila ne ngin pen hap ya ka jing jongi hapo jong ka ka badon hapo jong ka top shong hapi la pendon ka jimut jim perkhat ka pila ne pendon ka jimut jim perkhat ka top lada ke jimut ke jim perkhat jongi ki long ki barit kum kata ke pila ka jing im jongi kan long ka jing im ka bak thang malo henry lada ke jimut ke jim perkhat jongi par ka long ka ba he kum kate ka top kata ka mlo kan nam la ban pen ka thang malo ya ka jing im jongi pi ha ka jing im jongi ki jing ki wan don uweru ubru ubala ban light na ke jing ha ka jing im jongo ki jing ki la ban de hayeng hasam jongi ki jing ki la ban de ha ka jaga tre jaga bala jongi ki jing ki la ban de ha ka jaga pule jongi henry ka shong pat happy hanga kumno ngin shim ya ka jing ka jim jongi pat ha ai ngin pen happy ka langin pen happy ka ha ka jimut jongi ka balong kum ka pila ne ngin pen hap ya ka melu ha ka jimut jongi ka balong kum ka top ka ba he lada ka jimut jim perkhat jongi ka red kum ka pila ngim la ban pen ya ka jing ka bangi kendo ha ka jim jongi man la kaski henry lada ka jimut jim perkhat jongi lada ka jing sngo jongi ka he kum ka top lah kita jing ki wan ha ka jing jongi ngin la ban pen ya ki bar kata ka melu kam la ban pen sitom ya ka jing jongi kam dei ka jing ka ba pen jenjar ya ka jing jongi henry ka rukom kum nungin shim ya ka jing ka ta ke ka ba pen jenjar yangi kum ta ha ba ki wan kita ka jing ha ka jing jongi tu long phi kum kata ka ka badan hapo jang kata ka top ka ba la pen ya kata ka jing ha ka jing jongi pat ha bang le kum ta ngin long ka nuksa ka ba ba nan ban ta jongi we ngin second do pi ha ka bi par ki video tar hadu kata ka por bye bye stay safe.